Haga jingle kai Super Cup haprenga North East United Persia eka Shillong Lajong. Haba pai shagane ka jingle kai ka North East United kalala ban pelim ya ka Shillong Lajong da ar la kawai. Haga wai par ka jingle kai Super Cup haprenga Kerala Blaster Persia eka Jamshedpur. Haba pai shagane ka jingle kai ka Kerala Blaster kalamat ya ka Namrem hadin bagala syak pelim hakamat ka Jamshedpur da lai la ar. Baleng bagane ka jingjob ka Jamshedpur kalayo ban rong sya ka semi final. Haga jingle kai Asian Cup ka bahab haga Group E haprenga Malaysia Persia eka Jordan. Haga nega jingle kai ka Jordan kalala ban pelim suk eka Malaysia da saulanot. Badia gini ke sau gol jong ka Jordan layo ban tiap Argol da Al Marti bad Argol layo ban tiap da Tamari. Haga jingle kai ka bahab haga Group D haprenga Indonesia Persia eka Iraq. Haga nega jingle kai ka Iraq kala khore ka namjob hadin magalala ban pelim suk eka Indonesia da laila ka wei. Haga jingle kai ka bahab haga Group E haprenga Ri Uson Huming ka South Korea Persia eka Bahrain. Haba pai shag nega jingle kai ka South Korea kala khore ka namjob hadin magalala ban pelim eka Bahrain da laila ka wei. Bad haga nega jingle kai player jong ka South Korea ubele kai naga klub PSG uli Kang In uli yo ban tiap Argol nag benta ka South Korea. Haga jingle kai Africa Cup of Nation ka bahab haga Group D haprenga Algeria Persia eka Angola. Haba pai shag nega jingle kai baro art ligi kenhun kia khai da marshigol adu bukod jong ka jingle kai. Haga jingle kai ka bahab haga Group C haprenga Cameroon Persia eka Guinea. Haga nega jingle kai baro art ligi kenhun kia khai da marshigol adu bukod ka jingle kai. Haga wai par ka jingle kai ka bahab haga Group C haprenga Ri Sadio Mane ka Senegal Persia eka Gambia. Haba pai shag nega jingle kai ka Senegal kala yo ban penkhi jar nengkong tang haga minit ka basau lengbau pa pe guye badia ka bola rapen bu da Sadio Mane bada haga kelamit kata haga minit ka basan peu ar ka Senegal kala yo biang mencap ya ka gol ka ba ar lengba ulamine kamera bada haga minit ka ba prapen reu sai sen kamera ula yo biang mencap ya ka gol ka ba ar jong u bad ka balai nak meta ka Senegal bad dei lemagi ngi lai gol ka Senegal kala khore ka nam job haga nega jingle kai da lai lanot.